Hakabaning kong ni aingo yublay basisien pat uay kapor kabakordor kum kani bengyo ban chakri lang yublay limbaki yang gisem kijongi nagalyang gabalang pasten mokhar ni pidang sobhay pi paramangit bi baro bat kumju ri kiwei kibilan ni kiwei pat kikenhun balang kibeshim mentalang bat ngi kum kabalang hagni kapor ban manilang ban chakri lang yublay ngamar tatien ngon ka jinget ka baskam bakat begini yang seng lang ka kerteng ka jong bat kam tam habing syak skor ka tien ka jong blay yo ban mat ka jing ku ha ka jing im ka jongi bat kieng ka sem ka jongi pani ka por ngi nya chaprang yak jing syakri ka jongi ya sok lang da mi rwai ka jing rwai ba chispa nrup huai na ko jing rwai ka jongi ka jing rwai ba chispa nrup huai ngait ka yin jong me ba shong ka bu rom blay jing kmen ha ying ma ne ba lat snow pa per thay ka long ka ying du wai ha ka ngi wan ya lang bat hang ta me don bat ngi ban selok lang ngi itin jeng pen tin ba ya lap jeng so jing shan ha jing ya le ba jing kman bom judo ni it ban ruai hang ne ki jing ni snai bla ai bat ni kwaru banan ki jing job neng ban wai try jisu to kerku hang ne ban it ya me hab neng ya me ban ni lambat real kut mane kajing puli naga ketien ke jong ublay kelong arbenta naga kitab kabarim berkumjuk ru naga kitab kebathamai kiflak bensyam na Jeremiah kelong arbkhundai kerkhat bakhat wei hadu khat lai berkumjuk nu Matius kelenong kebasan kerkhat bakhat lai khat saw hadu khat riu ki kintien ki baong kum ni dabang atip ye gejing mot ke jonga ke banga perkat syapang jongpi ong utrai gejing mot jong gejing suken te om jong gejing sniu ban ai gejing kermen ya pi hagi por ki bakut ke jongpi te pin khat kerpat yanga ba pinyo lej ban duai hanga ngaru ng skor ya pi ba pin wat yanga pin syam yanga hapi wat yanga dagdo not baro pilong kemlu ke perthai telata kemlu ke balapan kala belat en pen bhapat yaka naduk kata omdan kam syu yaka raitang ban bret no syabar bat ban yu hapo ki jat ki breu pilong ke jing syai ke perthai omla ban bu ri ya jing syai halor ulum lenik ban thang ki syarak ban bu hapo ke syang raya giding pinang syarak te kata ke jing syai ya baro kai jing syai baro ya kata ying to pen syai kumta yak jing syai ke jong pi hakmat ubreu bakinyoi yak jing lek babha ke jong pi ba banyo yaro yukupa jong pi hakibineng ublei unkurku habingi ngap syak skor ke tin ke jong u in pai shublei hak jing duai nginya duai atrai ubren bor baro ublei jong ke beneng bat ublei juga kendo
Ublay ubangila bingan por baro jong ke jing im ke jongi. Kamen sim ke jongi try ko pa kadap dag jing songo. Habangi yo kum ke por ke bakordor ko pa. Hapreng jong ni ke pertai bekum ke ni try. Kabangi yo bengin kiu ski yang ke bakentang ke jong me. Hari me apli pat ye kalat ko pa. Kabangila bengin syakri ko pa king kisem ke jongi. Ngilak ngin tau ki duwan ke jongi try ko pa. Lima ke yeng ke bangi ngidon. Pat ke jaka ke bangi don hangno. Ablay ko pa kamen sim ke jongi try kadap ke jing songo ko pa. Wadah pedeng di banyat ini kapor kapa kum kan ni try ko pa. Kajing ya shem ke jongi, kajing kenduk ke jongi try ko pa. Dah kilong chimet ko pa. Kiyeng kisem ke jongi, ki balang ke jongi kari ke jongi try ko pertai slup ko pa. Ni di banyat ya kini kajing kenduk ke bangi kenduk. Rengi aingu me try me ya lam ya kajing ke jongi try. Me da me sumar ko pa ngi. Ngila bengin long kum ne bengin long. Ngi yo ini kasngi ko pa thamai na ko kasngi shu pat kasngi ko pa. Ngi sung thua syai kadai ko patang jing kershan ke jome badai tang jing ai ke ba ma ai ke jing ke jing try ablai ko pa ho ya bengi seng lang kum ni try ko pa dilong nginu ke jaka pengingi don ko pa lagi long ki yeng ke sem ke bengi don ke jaka bengi try ne hangno hano bengi don ko pa ke bengi la mani lang me le mani ko pon ngi dwai ko pa men kren ngi try ling ba tin ke jome try ko pa ngi long tangi breu ko pa ngi no la lo ba so tho ko pa ban champang lot ko pa ya jing ma yan juga ketien ke jome try. Hari ini aingo me kular me pa umen sim ko pa. Uben pensyai, uben hikai ko pa ngi. Bangak nyat ngin im. Kat kum ketien ke jome try. Hoj ko pa ngi dan ni kapor ko pa kalong kapor ke balingkot ke banginya mani lang me try ko pa. Ban ngi dwai ko pa kalong kapor ke balingkot ko pa. Hari ngi dwai ki benta baro ke bangi pendep ko pa. Ai ki dem long tangi ji pendep breu ke jongi try. Dan ki pendep ki program ke jongi try. Halilong kapor ke ba shisha ko pa. Ngi mani me ter ke men sim ke jongi ngi mani ko par nuot ba jing shisha baro jong jing ke jing try ko pa bahang no hono bangi don ko pa ke jing ku ke jome try kan yo ko pa bantuj ha ke jing king ke sem ke jing try ko pa hoj ko pa ngi dwai ko pa kilong yeng kilong sem ko pa ki bala de ban mat ke jing ko pa kleban mat ke jing do no ko pa jing be ki ba thon ke jing try leng ba jing shop jing ka khlam ko pa ablai ko pa gum ni ka por ko pa hoj ko pa bon ko pa ki banget ke jing try ko pa ke jing kali ko pa bon ke bangi berkat ngi puson ko pangim tip ko pa ke kalawai ke jing try ke jing tmu jing try ba chang no ngin yat nang ni shikmat ko pa ringi aingo pat ko pa bangi pai shikaktin ko jame try ka balong ka bor jong jing ke jing try ka ba hikai ngi try ko pa bingin chania ahme bangin pai shime try bangi tip bagi ke ko pa gwan ja ha ke jing ke jongi ngi tip ko pa ganam long ko pa kam ke jing tip ke jame try pada ablai ngi don ru ka jing kermen ko pa apreng jong ya khun ke jongi kejing le kejing try bagni ki ke borok soi ka por ko pa ka men spalaj par ko pa ek pa de ka bor ke jame try ablai ko pa yalam ko pa hoi ni ka por ko pa ngibu ti ko pa ngibu ti re ka ktien ke jame ka bang sa skor ke na blai ko pa ban ngi dwai ko pa hanun je ka pa don ko men thli ko nut ke jongi men pen thli pa kejing mot kejing try men pen thli ko pa ki men sem kejing try ha bang sa skor ka ktien ke jame try kan rong ko nut kejing try bang inam long ko pa tanginang snow ko pa regi bale berki ba emru daka try berki bala ban yai ru try hekli sngi ki por ke jing ke ji try da bagi shania teli ko pa hagak tin ke jome try shimti ko pa jing duai jing try men map ko pa ki pop kring kang jing ki pisong si ko pa ka man jime try bagi ni brong ipantung jisu ulong jo menen menta ba certa bam chukut ru amen. Tini kapor, syabing syak skor lang, ya kaktiin ke jong oblay. Ngin pen kre igdo nut ke mensim ke jongi. Da bang yarwai lang ke jing ruai ke bashispa, lai puai naga kot jing ruai ke jongi. Ke jing ruai ke bashispa, lai puai borok ke dekot jong ke jing ruai bashispa, lai puai. Ka jing shai bat ka bor ba krau ka long ka tin u blay
Shiken no em cam la bandu da shisha kan saskem các tiền ba thi yang không ca ngập ba đạp đa jeng ai anh cái ai bên bao kỳ chor ba ba cả jeng long khốt u blay kỳ kular jong u không ca sni đã lấy kem là khi she can know em can la ja các tiền u lấy John nhi kỳ kular John u ba la shon kỳ ba cớ soi ngor la pon ca lên ti per nai e sha neng sha klik ki kno Kabenta nagaktiin ke jong ublay kanong rim jong jing slok hagni no pai sngi kay nag kitab Genesis kalnong bakhalai pangan penpuli ka record ka pra bat hadu ka bakhandai Genesis kalnong bakhalai ka record ka pra hadu khandai ki kintin ki ba ong kum ni Deu Abram ula ong ha ulat ngakarpat yami tuat ai bakan long ka jing kaja bat nga bat mi lemni kinong ab jingri ki jonga bat kinang ab jingri ki jong me namar ngilong shipara ka khandau baro kamlong ha khamat jong me te nga karpat yami tu ya khlat no nanga ada men phai shakadiang nga tingan net shakamon ne ada me phai shakamon nga tingan phai shakadiang kini kolong benta nagaktin ki jong oblay bat ki para bangai be chabangin phai shakaktin ki jong oblay Aku itu khana shapang uwi samla rong ba. Bladi banlet jinglet. Bau ni uwi samla rong ba. Bladi banlet jinglet. Hak jinglet ke jong u. Bat kumta ulong usamla ubang pat chong kurim. Hari ubla trang ba ban kendu ya ka brio hak jing im ke jong u. Bat kumta ulong ru ubrio baru belai. Usamla baru belai. Bau ula duai. Wang la ka long ka mon ke jong me try. Bahani ka ski, ka bangang alet, jinglet, habangan kio ka flight, ka bangangan syong, ka plane, ka bangangan syong, to penye kendo yang ya kata life partner ke jonga. Kata gijing duai ke jong u. Bat kumta uni usamla, ula kio, ha kata ka plane, ula ban syong, kata ka seat, uyo ka long ka seat, ka balong 3-seater, usyong, uyo ka seat, ka baha pedeng. Bat ka barang syong hang ta, u duai, ka mensim ke jong u, ong ka try, to jubab no, ya kini gijing duai ke jonga. Nga trang ba men jubab no ini kijing tuai ke jonga. Da ka long kamon ke jome wan yalam me ka brio ka ban syong hajan jonga kanang bakan long ka life partner ke jonga. Mar ka journey ka long ka bajrong bat nganget hak jai linti jong ta ka jing jrong ka por ngila ban itu bai wi wi. Bat kumta uni usamla ula duai. Bat ka barang syong hang ta udang up ikwi passenger ban rong ka plane men syong ta ki seat uni usamla u duai ka nut ke jong u. Bat kumta hadun ke tini por kelawan sya ka wai ka samla Kala syong hakakti kadiang ka seat ka bash kadiang ka jong u. Kalong ka samla ka bunda bahabrio. Usus ngap angta. Bas katuk ni por ka budang up. Kawan sakoi ka samla pat ka bahabrio ba. Ka syong haka kamon ka seat ka bakamon ka jong u. Hang tao ula wet samki ula kamen shibon. Bakit tuk kana ka ong haba ka plin ka sedang manher ka jing duai ka jong u kalong. Upai siya kadiang. Haba kata ka samla ka bunda bahabrio ong. Try. Wat yalam si jing pencoy. Baru pai si kamon ong try long kamon ke jong me. Ki pram ngit be ihit. Kum ki brio. Kita di ke jing jiet ke jong e. Ngimla bengin laj na ke jing jiet ha ke jing im ke jong e. Nadu bengi ke tiap men step. Ngihap bengin jiet langin ke sngi len ke step.
Leke bangi di bangan le, neke gejing temu ke jongi, bat baro sisngi, nadu bangi sedang bangin sedam ke kejat ke jongi ke beningkong, ngiyat ke sngi ke jongi, bat halu bakut, jong kata ke sngi, ha gejing im ke jongi, nginum lak kan lejit. Ya banjit apa dengan ni bat katai, ke beli ke bayong bat kumta ter ngim lak bangin laj ke gejing jit ke jongi. Balangi pairu, cakap tien ke jong blay lena Genesis ke beningkong. Haba ublay pelong ke beneng berkendau, ublay uai ke jing lai luat, ya ubriu unjit. Pada kaktin jumlay ko ang haba pelong lut iki ki borok beka kper Eden. Utrai ba ublay ulong ba kini ki jing thong barok ki ding, kilong ke ba me melak ban bam. Me melak ban sim naki, melak ban kedang naki, rai tang nu ding. Menumla. Pada kata ru ublay uai kamon, ya ubriu beningkong. Bat kabriu ko ningkong kamon lai luat baki kinjit. Bala pipai shakaktin ke jong ublay nadu Genesis haru jipen pau. Pinlap ba ublay jungi uri ublay uba ai lai luat yangi wepi briu ubam jipen bor yangi. Jipen bor yangi. Riu ai yangi kamon lai luat bangin jit iki baro. Kababhan ni kabasniu. Kabaday ni kabalat. Wat yang jing pen emru, utrai, uai kamon lai luat, yang ibang ingin jit. Hari ke jing keli ke bami, hani ke por kalong. Kumno, kita ke jing jit ke jongi. Kila ban long, ki badai kat kum kamon ke jong belai. Kumno, bata ke jing jit ke jongi. Kila ban long, ki badai kat kum kamon ke jong belai. Ni kalong ki badai, ha ke jing im ke jongi. Bat ke kubor, ha ke ding no pai singi kalong. Ke ba kumno, ke jing jit ke jong pi. Keba kumno ke jing jit ke jong pi. Tongin pet yang ke jing keli. Ha ke jing im ke jongi. Ba paramai biet ya bangi pai na tu ke bentan ke tim ke jong blai Genesis ke bakhalai. Na du ke khot ke beningkong ter kum tu ke tho engi sipang ke jing tho khana sipang ki arngut ki brio. Jong ke tim ke jong blai ke ba ki ji ki shem ya ka rai le ke jing jit ha ke jing im ke jong ki. Ba ke jing jit jong ki boro arngut karang ke jing pher. Bat ka don ru ka jing mi lingba ki jing jiet ki jongki bat lingkot hagre ke jan mien ngako ban pej ya kerukom kala pelong ya kini ki angut ki briu kumno ki jiet hagre jing im ke jongki bat ngin pej ru ya ke jing im ke jongi ka tin jong blai ko ong habu Abram bat ulot kila mi negeri Egypt bagi lech kiri kanan kila poi Bethel bat hangta kila snai yak yang jan ke jongki hapadeng kanong ba Bethel bat ka ai kak tin jong blai kong bo blai lo ker khu yo Abram ba yulot da kilong ke jing don ke jongki ke jing ri ke jongki da kilong rupa kak ser kilang baro kilaman kerhai ulot ru laman kerhai bat kumta ke jing ri kilang sangbon na we gapor Singapore badai pedang kijing bon, kijing don, kijing em, kijing ki, kelasang mi, kijing ya kaja. Ha pedang kinang syarai, ini kinang tray, kijing ulat Abraham, kijing kini, iki pentha, iki bejerngam, badi ki kita kijing riben penbiang. Bad kabak ham stanat kalong, hakum kini kapor. Abraham ubalong ukni, jong ulat. Shem ya kabenta, kijing ukum ukni, ban penbet. Lele kijing kle kawan penbiang ban penba ya kieng kasam ban settle bakunum don kanuno kijing kanat lele kijing songsi ya kijing perjing mut hapren kijing adai jing di arteli kieng badai hangta bagasami ki arteli ki kijing jiet hapren jong kini ki angut ki brio ke banginya petru ane kapor kabaningkong ke bangingi ui la ka dekat ke basipau ko ong ban ngabu ya ka jing jiet kabaya lam deki khamat kiba kenjado ke jingjit kabaya lam deki khamat kiba kenjado debi puli yang tu gerkhat ke sipau ka tin jong blai klong bu Abram ulai kalat ningkong yulot bunjit baru ulot ula shem ya ka benta bunjit bu ka tin jong blai ulok khmiet deki khamat sekita ki thor ki penda ki madan haba ki don kita ki wa ki bejerngam berkaktin ke jong blai kong ulot ula pet ui kita ki pentha ki bejerngam ki wak dut ki betut harut jong kawak Jordan bat ula shim ya kijing berkat ke ju ba ula jit ya kita ka jaka ke bahatam du ya
Bat syusyu ke tin jumlai kam shimlong tang kata bakal ong bula pai ula lek shamingi ula pai din ya ke battle. Bula tairu ya kita ke yang jan ke jong u marjan bat kanong ba Sodom. Kata di ke jingjit ke baningkong ke jingjit ke bayalam di ki khmat ki bakin jado. Baru ki basen syar lani kita ki influence ya ke jingjit ke jong ulot kilong persya ya ke Abraham ujit. Kilong persya, kilong opposite. Kajing jit jong lot, kajing jit ke bakwan mentoy, ke berkat tangila dia, ya kajing gasem ke jong u, bar kajing bha ke jong u, om ikiwei. Kajing jit ke basyania halor kajing start, bar kajing simpang jong ladi. Ke ba dan kam yu belai, ha kajing jit ke jong u. Ulot, ulong ubriu, ubaim, ya ke bolak banlong. Maru ibe ya kalasay, ibe ya kamenta. Kata dia kejing jit kejong u. Ulat jen ba unpet cijerong. Rai upet penban syapok. Ya kita ki pentha ki bajerngam. Ki wa Jordan ki batuat cikatem. Bad yu i. Kejing kan kejong u. Kejing perkat kejong pakatahi. Kelade kejing jit. Kebabahatam du. Kejing jit kejong ulat. Kalong kum kasairan. Lani kejing maham yang i ki banget. Kabangir ni hap basau thok. Bayo bagi jingjit ke jongi kilong tik kumba ulot ujit hak jingjit ke jong u. Ki para banget biin ke jingjit ke bangi jit hak jing em ke jonga ba jong pi. Kam kata tang yang asimet. Ke jingjit ke banga jit hak jing em ke jonga lese pin ong kalong personal ke banga ngajit. Hari kejing jit ke bangi ngijit kam kata tengah simet ka kata ru i kita ke beren keleng saudong ki biit ki bathon bat kumjo i kalawai ke ban sawan kejing im ke jonga. Ulot te ula persyang banjit ke bahatam du na kejing tip kejing start kejing sempang ke jong u. Ngamlak ban kelet ya kejing ja kejing im ke jonga. Bagai kejing ja ke basisya. Kalau ke sien na bongan pai na kejaka tre ke jong na Asam ngalapai pok gohati. Pada poin pok goti ngelahir na Katrin, pada ada poin tersyabangan kiu ke kali benuan seselong. Udan widokar upriang tigi sobel, hapok madan, kibahe, kibastem, kibajarngam kum tak terter. Ban ngakan mau liak be ipai jonga istanat bahaban bah minu so. Baru ahingi kim istanat ban bah minu sobel nrai ipai istanat bah tengong antiet nam tajong i. Ban ngalak kali na ung ong akan no nu so. Wang jit kat bapimon, sipau tengkawai. Bat kumtang la persyang kababahatam du. Bat ngalapet utau bahe tam du. Na kita kisok badan hang tahamadan. Uba stem uba itenat, uba ibang. Bat ngala jit yuta. Bat ngala ong perkat lah mensim jangan ong ni ulong dia ulong babit. Beli ong sipau tengkawa uni uba bahe tam du an kini kibarit hapreng jongki. Bat ngasong layok nong ba. Bat kumta bro sisngi ngala ra itu sok. Aduk kali ke bang amit go hati dan pahiang bat kamen sim ke jonga keladap dak jing kemen anu pahiang ka bang yo ban ai to uso i pa ben bam bat kum ta ngila sim ke tari be sedang ban ot ban penpat itu so ke basungsi kalong siapa ulong so bopot bat kapen diau sibun yang kapen long yang bang berkat jen dang la ong yu to unong dia melong unong dia, meladi inusok baru sekata metip babahatam do inusok bar nganda ong yu tu penjit meme babahatam do mengangen imat ngelayo yu babahatam do. Ada ngelajit adalah dia. Ngala perkat hak jing i ke jonga ulong babha babiang tam do. Henry bapala kalong syapo ngam tip i ke jing long ke jong u. Kalong ke jing do nong yang udon ru wei briu ba ong kum dia. Ke jing thok ke jong u. Bong one's choice can produce a lifelong consequences for good or for bad. Kejing jit, patang kawai kejing jit, hak kejing em kan pen mi, ya kita kejing mi ki bahadin, la kalong kebabha ne kebasniu. Ulat de banjit, kita kejing jit kejong u. Kabar pat kebingi i, hani kaktin kejong u belai, hak rakot kebakat sao. Bat ngabu ya ka digini ki gintin, kejing jit kebelai alam, da kejing tok pau kebakenja belai. Kajing jit kebalai alam dah jing tok pau ke bekenja belai. Depi pulih tu kada kat ke bakat sau ke tok pat yangi syapang kumno Abraham pat ujit. Syem jit kum bajit ulot
Katin jumlai ka ong utrai ula ong Abraham to kmiet ki khmat ki jong me. Bat ket baro ki bang me mi i. Kedi ke jaka kebangan ay me bat yu sambai u jong me. Wang to kelet ya ni kari lenter bat pengkyang jong ka kanu ke jaka ke bang me yu ya ka kechat ke jong me kan long ke jong me. Bat hadin jong kata u katin jumlai ka ong Abraham ula pen ken riak no e tak yang jan ke jong u hata ka jaka hapo Hebron. Bat dem kam cemkut tambul pen kriak ging jan ba ulah tairu ya keduan hangta ban aingo ya ublai. Kini di ke jingjit ke bangingi oi ke jingjit ke baar ke bayalam dak jing tok pau ke baken jablai. Ban ka perkat abangi puli ke bentana ke tin ke jong blai ke ong Hashwa. Wa Abraham udi ukunyi ke jong ulot udi persah. Wa Abraham u Aishwa ya lau jong persah bu unjit ke bahatam do. Ban nga perkat ulot ang perkat bo Abraham ulai ulot ika babahatam do yak ei ka batam na ulot u Abraham unchim ya kata uai ba kiwe kin jet chwai ka baningkong ubo ya ka jing sok bar ka jing bha jong ka yeng ka sem halor ka jing kwa ka jong ushimet ka jing jet ka jong Abraham kamde ka jing jet ka ba kwa shimet Hari ubo yak jing bha jong ka yeng jong u. Ubo ka jing bha jong jing adai jong u. Halor ban kham bha, kham kor dor. Ba ka jing kwa ka jong u shimet jong ka jing em ka jong u. Ka jing jet ka jong Abraham. Ubo yu blai hakmat jong ki e baro. Ka jing jet ka ba ubo ya blai bo unyalam ya u. Kung mangyap puli ni katin ka jong ublay Abraham haba ublay ulay u kalat ba unjit Abraham shim. Ya ta ka jing jet ka jing start ka jong u. Kung ba ublay hukum ba unya ita ka jaka siya kalenter ba kapingkyang ulale ya kata ha ka jing alam ka jong ublay ka jing jit ka jong Abraham ka jing jit ka balong practical om da ka jing mudor lani da kata ka jing perkat ka ba ulot udon perkat ha ka jing perkat brio ka baret ka jong u kalong practical ka jing jit ka jong u maru utip badala di unumla utip pada di unum tip ya ke ban sawan utip utau blai ubasyakri utau tip khambha ya ke jing em ke jong u bula ban ai ke jing jit ka bahatam do ya u kalau ke jing jit ka belum praktikal bar ke jing jit ke jong Abraham ke jing jit ka badap da gro nut ka basongo ya blai Marngi i habangi puli ka tin ke jong blai ka tho hadin jong ki ke baro halo le penyeng ya taking jan Hebron u Abraham ul aingu ya ublay na marke ke ublay uli alam ya jing em ke jong u udon uai commentator ba comment ya ke bentana ke tin jong ublay uang ba Abraham was trusting God for the impossible ba kani ke jing jit ke jong Abraham kalau ke jing jit ke ula shania ublay ke bumla banlong ke bumla banlong ki bumlong impossible ha ke jing em ke ju ki bumla banlong mar ulai yo ke way show le jit khmat ke jong u hari Abraham ubriu jong ublai ubadan kata jing tho ambau ki khmat ke bi kemen sim ke ba shania u usong tho shai ba kumno ban jit ke ba hatam do ha ke jing em ke jong u kalon gui ke sin ke bangladi ban wan jing wan ne tiki jaka boy pada non poi shwa bangan poi nong po don ke por ke ba kimi kini ki sotron ke bagi di sotron Ramadan harus surok ban ngalet ya to wi ni ginong dia bolo bu ti sotron sibon ma ki sotron Ramadan ban ngalong kan nu sotron wang udon besan pau udon ba prapau udon ba shispa kan kum kijing he ke jong u bolong to jet ba kan bimon nong tu mar kapor lai kala khamin an khang lagi dukan ke jonga kan ai ka dor ka babet ipi hari ngong yu pi long nong dia pi tep khamparu to jet ma pi ban ngai u ba pi jet ma pi uri ba bha ba thyang tam do bar kum taw la penjet la shem ula shem kalap ka jing perkhat jong bun shem to ba bha tam do u ba he tam do uri ula shem ta bu usai sebedang pedeng ka ba dor la da pait ru ka rong ga jong uru kam pada deu ba i ba blong lam jerngam ban ngakli ngong uni ulong ba thyang ong nget yanga uni udu so ba thyang ba sele chi yang sabam ba chi sha ndang poi hayeng habangi ot ito so
ulong shisha usok trun ubatiang. Mar utrai ubadia utip kebakamba tamdo. Ubil kroda ongkum ni. Serving God will not always be an easy choice. But it is a choice that brings the kind of consequences we can live with. Ban syakri li bangin mani yu ublay, kam day kajing jit kabasuk. Hari kajing jit kawan rapat ya kita kajing mi kibahadian kabangla ban immat ka. Kata di kajing jit kabangi ngijit. Kata di kajing jit kabo Abraham ujit. Ki paramay bein. Ye mi kisngi kibakum kini. Kisngi kiba Gisngi kiba bon na pedang kajing kajing keli ha kajing kajongi. Ha kajing perkat kajongi ha kidot nut kajongi kumnong injit. Yak ingin jit. Kano kabadai, kano kabalat. Bat kini kajing shisha, kibingi i na kaktiin kajong blay, na Genesis kalong kabakatlay. Kabaya to yangi, hapreng jing ki arnot kibrio. Ki kairu yangi, kum kibanget, kumnong jit, yak jing jit, ha kajing kajongi. Kumnong jit, yak jing jit, ha kajing kajongi. Bat nginget, ladang iyat, kat kum kaba uni ubriu kajong blay, ujit ha kajing kajongi. Ngim arta tien, ba kajing job, bat kajing lam kajong blay, ngin mat, ha kajing kajongi. Dan kiba ong kumni kajing ong kajongki. Kamenta kabangi kadai lingba kabangi ngijit ya ka henden. Bat ya ka kabangi nyo ya ka lasay, ka syong ya ka kabangi ngijit menta. Kan ong misisin, kamenta kabangi yo, kadai lingba kabangi jit men henden. Bat ya ka kabangi nyo ya ka lasay, ka syong ya ka kabangi ngijit menta kasngi. Takadaw prabang beit, syabangan penkut ya ka kubor ka jonga. Tongin jit da kajing start ka jong blay. Tongin jit da kajing alam ka jong u. Wat sya ba kajing start ka jongi. Wat sya ba kajing jampang ka jongi. Wat sya ba ta kajing kwan mentoy ka jongi. Kajing perkat ba ngayon nong ya kajing gasam ka jonga da kajing mentoy ka buram ka jonga. Kita kin govern dan kita hi kin alam ya ki bangin jit da kajing ka jongi. Raito ai ba kajing jit ka jongi ngin pendam miladi hakmat ka jong blay. Hapa yang kajing bom tip kajing ya kano bangingin jit ngin pendam red ya dia nginong try ngingim tip ya ka bangingin jit rangi bo ya me hakmat kajing start pa kajing alam kajong me kamame menya lam yang ngi bangin jit ya ka bahatam do ban ngi tip ru ko try haba me menya lam ba me men ai kajing jit ka bangin shim ha kajing kajongi ban me tip ka bahatam do ya ka yeng kasam kajonga ba kajing kajonga ban ngi ban maru ya kajing job ha kajing kajongi kajing duai kajong ay ngilim baro. Kiba sengap basya skor. Ya kaktin kajong blay. Kiba manilang lima ni kapor. Walang iem kapartay kiba kum kani kibinga kon yunu klam ha kajing kajongi. Kiba kajing perkat kajing keli kidap kadunut kajongi. Nginam du jing kemen na kajing kajongi. Ngidan ublay ubangi mani. Ublay batip ikalasay jong kajing kajongi. Ublay batip ru hado bakut jong kajing ubangi la ru bangin syania ay kapor baro jong kajing kajongi. Banginget uni ublay bangi mani, uni ublay basyakri ngi, unai ka jing job, unai ka bor ngiru, bangin jit ya ka badai, ha ka jing ka jongi. Ublay unyarap ngi, ublay unai bor ngi, ha bangi sam basya skor, ya ka ktin ka jong u. Ublay mta ka buram ka jong u. Amen. Ngila poish ka benta ka bang penwai no, ya ka jing mani lang ka jongi, lima ni kapor. Bato ublay unkur kul ngi. Bat ngingit scam baki ki jing shisha, ki biasol baka ktin ka jong u. Kalong kajing gerku, ya kajing kajing shimet, bat king kisem kajongi. Ni penwai no kapor mi solang, demi rai kajing rai balai spa andrio, na kajing rai kajongi. Kajing rai balai spa andrio, barak sautli kidakot. Ngajit yu Jisu balayap jengker do jong ngaban pendap unong ya lam rumah uhi ban lam ya ngashaneng syakle ulo komune hengen shem lawat shalom
lawat shatem ulog ban yai nekat baim hashitam barobat hakim Jing ut kamen sim ei ban ngap haki jing kuslai ei ban rap ha jen jar ba ei ban snolem gom uni loppa ngalashem ulog gom uni hey nyen shem lawat shalom lawat shatem ulog ban yai nekat baim hashitam barobat hakim haunitingan les ngobha ya ungan syakrikat bala kinong shun laki ker saudong yu trai jong ngakem la pen mor ulog gom uni hey ngen shem lawat shalom lawat shatem ulog ban yai nekat baim hashitam barobat hakim Ngi wai no Ngi ai ngoi me try ko pa Lima ni kapor ka bakordor Kibing layo ban manilang ko pa ikaktin ka chong me Ban ngit skem ko pa ki ki baro bing pendep lima ni kapor Kilong ko pidang hun kamat ka chome try Mi i gado not jingi ko bangi long ko pa ngi trang bang syak skor ka tin ka chong me Mi i ko pa jingi shem ka chongi Mi i jing kendo ka chongi Ban ngi dwai ko pa Pagkaktin ko chome ka lagi kalong ka bor Jang ka jing im ka chongi Ba chwa bangin mi no ro ko pa Bangin wai no ru Ling bagin ik jing slok ba thiang ni kapor Ngi dwai ko pa ka jing kerku ka chong me Men palaj ka jing im ka chongi try ko pa Men air bi jing ba jong blay ko pa na bom chikut Ka jing ai jong jiskus bu try Ling slok ba thiang pentingen Pachaj bor rim sim khuj Kini ke lai ka jing kerku hui blay Kini sa bat ngi ki beseng bishim benta ling bagin program ka jing syakri ka jongi Kini sa kiru ngai ka jong me hani kari Bar kumju syakri pemburam kerteng jong me Menta bahala kartaru Amen